Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing Bampatla ban pintikina jong kaseng Hill State People Democratic Party yau kertong ubanya khun na Nongstoin constituency namar kajing bun bat kajing yatan terlai jong kinong pan ya ketiket kamtam kinong kit kam da kajing tmu ba ubriu jong ki ude banyo ya ketiket le si kan penong ya ki bebun ki patba nong kersan jong kani kaseng hapo Nongstoin constituency begin nang jengai bat du jingkerban na kawai kesngi syakawai pan ha kabaya de baka election house nam arhajar arpulai. Halo organi ka kubor way ni kinong pan tiket na kaseng HSPDP na Nongstoin constituency ubabu Ningstar Marthong habakren ba unong thok kubor ulaong balada kaseng HSPDP kayo ban sayu kertong babiang kajing ang nut jong gipat ba kalong kibabun kinwan pai siya kani kaseng HSPDP bar kajing job kanwan house nam arhajar arpulai. Haba jubab ke kabala penlong ya uban pani ka tiket na kaseng HSPDP ha kani ka kinti ka pementa na kalyang jo ba Ningstar ulapan pau da ka baong ba ha uhi ka election kamsyam na dan kajing ang nut lada kami tang na katalong jong kajing perkat ka jong u junga nane ka thom ha kane ka jili sain perthai galong di kumubreu ubangala ma di jing mar ngami na kalong yeng long sem ka bedo kumpang ala yai ling bai jing apden kata ka jing dan ti junga kala plia nga galat bani alami kun samla ling bagi kam bile ka sport ka football club dat ki seng sport ki banai athletics la bun snem ngalayo ban beteng ban yalami kun samla bakala long ru ka youth center ka banang kong jungi hapo west ka Hill district ban yalami kun samla jong nang area kalat kala nang pli ru yanga ban yalami kun samla jong jela lengba ka we ngi seng 3 months ngobha jong reindeer ka bakhat ya ka national youth project hadu mentang nang yai long nong yalam jong ka Meghalaya unit jong ka NYP ngalaju sekri ru kumunoi kai nadug LP UP hadu skanari la laipos sans nem tam menta haga nega jing ya dan ti ke jong ngai I baga state ka dang yai sadin haga yo ka kot kamai ke ji batha ka pule ke puthi te namar kata step ka jungi ka dang don kam skade bandang kiu se prang lang ba kayo kot rengkat ke puli ke puthi kumta ka phang bang perkhat ka ba konsam tam galong ban kan tiu ki jing nang start ban yai ban ba step ka de ban donno la ka education policy lele ha bang I ba ka Meghalaya jungi ka don tang ka wei ka phang ka bakhamban kata ka dei ka general education ngiduna ya ki technical institute ne ki vocational institute kumta kala dei ban don lang ha ka state education policy yakine baro knang ban plilanti e khon samla dakin yo ban senkam senjam tegarep karyang kadai ka wei pat ka phang ka banga UI ba ka jela ka jungi ki ba khambon ki dai ki nong rep bat ka rep hi ka dai budlum jong ka yo ka kot jong ki nong kandong ban nga la ban ong ba la da klem ka rep karyang wat ki breu ki beruspa ki bestatlo kinam la ban in da ka kot ne ka pisa ka dai ban don ka jingni leng ba ka rep karyang namar kata I ba ka jingaptiu ka rep karyang ka dai ka wipat ka phang ka bakongsan jong ka state apo Meghalaya jongi ka sansar kadar hadu kini gisni hi ngayu I namar ba ka jingi dangsa din jong ka jela ki breu kidang yai bam ha ka duk ka kerdu kumta ki yai ngop ha ka jing sha penbi da kilanti ki bombay kemur da ka ba penbi da ka pisa da ka tengka kanehi kala plilat pliluti ya ki breu ki bakham don
lane ki bala kham he ka kamai ka ji ka bangi ju khot ki si ki crorepati ban yejni ha kan sign per thei kala kham khanglat pan ban ya ki breu ki badaption rang ya ki khun samla ki badan sap ki badan ka jikmu ka ba shisha ban shakri ya ka ri ban shakri ya ka jala bat ya ka jag ban riu knang ban scam ka lawe jong ki pateng ki ban wan ngala ru ban ong ba sunshau khadar ka jala kala long ka business politics lane ka investment politics knang ba kila ban yo jingman toy na ka politics ki ba khambun la kni lut ya ki kam ki jam kayo kam yo jam government job lane khai pateng bat kumju rui kam contract ba ki ba bi ki ba sadin kin dang sak hyot ya kini ki ba don ha ka bor su ni I hadu mata ba state kadang ya sadin hambe khlaya jungi ki don belai kini ki lum ki wa ki mosiam ki chai ki ditanat kala long lupa ka natural ban kring ki breu na kaleng ka jela ki jela ga rindia wat shabar ga rindia ru ba ki wanju kai kana ka state ka jungi kumta ila dai ban kentiu lane ka polisi ka be dai bat ka tourism ba kantu bi rural tourism knang ba la ban dum pisa ka ban long ka jingyo jong state nata ban kentiu ru I khun samla ka perkhat perdain ban kumno bakin yele persya yele ka jong jing im na ka benta ban kamayo po lemba ka youth policy kumju ru ban kentiu ya ka koy ka khia ki hostal ka ba kantup ru ya kene kom sumar ai da wai kan bat ka ba nadu ki long shwa man shwa jungi ki la judon lupa ha kene ka state ka jungi kita ki thang ki ba ngayu I ba ka dang don kam mi state ne khlaya ka jungi ban le mai ba nya kerpat ya ki bor ki ba day ban ai lane ban panano igane tiket ba kinle kham kloi khnang ba la da nu ba yo ya kande ka tiket unyo ban trei kham kloit ka por na ka banta ban wanra e jing job bat ba kerpat lu ki pai ba kin yai long ki ba yaisha ha kande ka jing pen slam namar ngange ba ka don ka ba shirandet ka ba ngim la ban tip ka long ka daw jong ka jing slam gut ket kumta ai ba ki pai ba hi kin yai ap ba kin yu I ka ba kin nong yalam kin le kan dei ka ba bahan ta no stoin ka no stoin constituency nadu bangila yo ya ka state ka ba pura nyo poar ba ka no stoin constituency ka dei ka sit ka bala jubat ta ka sen HSPDP ka ba nong sen jong ka umai choping ka bang khot I u yai long kertong ba nong job jong ka ne constituency dei tat hadin ba klat no ma u kata kamut habalo plet no hawar hajar kat san ba hajar kat niyo layu kni daga weipat ke parti ka badai ka parti NPP namar ba habalo klat no nong yalam amdon shu kinong ap kinong pek kinong sumar ya kini kinong trei ke parti kumpa gala sakma bat kane ka parti kalayo banjok trenga yu I ba lada ka parti kayo ban sei yu kertong babiang ka jingang nut jong ipat ba kalong ba lada yo kandidat babiang ki babun kin wan pai sha kane ka seng HSPP bat ba ka jing job kan wan how news nem arajar at pulai Ahoy, nga pan tiket na ka HSPDP, kumta hiru nga long, nga day na ka parti HSPDP, kaday ka dayti, jonga ban kersyan, yaw ta uba yo iga tiket. Kaday ka jing start, jong ginong kersyan ka parti, yano bakin day ban ay tiket. Kumta lada yo manu-manuru kaday ka banta jonga, banya trelang, banya trestem, ban penjob yaw tau kandidat, baka parti kila ibit.
lelei la dau tu kandidat ubayo ayo tiket udon ka jing yukor udon ka jing buram peranung trai kumtan yai trai surhem ban penjob ya ke parti ha kene ke election ke banwan ar pulai kam sembadon ka jing andut ke dani tang nak telong jong ka jing perkhat ke jonga ti lelei ngalaban ong bagan dia keladai ke sin ke basau bagi pai ba kiwan ban ong hanga ban yele election penroi ngam tre hagidik snen balale no na marga ngadai tang no hikai school uba kayu ke kot ke jonga kadang duna tengralun kam sikadai bangan syakri la kan daging ban ngaju bab kumta ki lok ki bawan ban ong ban kantui ngagum ta Rai haga dai kanti penban habangai I ki khon ki la kham san but ki jingkit kam da khat la kham sting nam ta ka yin ki don katu gande ki rurong ba ki ban ong yanga ki long le am babu bala kloi ban yele ye kana ke election war jara khulai la ni pha ip ti kar kom perkhat kala compare kumta ngala ong ye ki kat kana kam pinterwa kam dei kam ke basuk kum tai por yana kum ba ar lai tai yu bang yo man perkhat te din bang la sim ka por ka lat kum ba ar lai tai yu to bani penduk ye kur na ko ye ke yin ka sem ka ti kun ti lemru bat ki lot ki jor ki jonga sejan bat sejnai ki baduk ki beruspa ki babid bat ki pastat ngala panjing mut na ki bat bakhambon na ki ai men sem yanga pen slur yanga dangan yale ngane election la da piot ket na ka party SSDP nam tang khandet ki ba ai ka jing perkhat ka ba isitom le khambon hi kala yo ongum ta den namar gata dau ngala rairung ba ban sim ya kene ke sinjam ban apply ticket naga sing HSBP lingba ka lai po arnostoin constituency naga sing HSBP hawnus snem ke general election ke ban long hawnus snem arjar ar pulai